Kublai pi ki parlok barok kaptam ye gitu ki baju page bat ki baju snap ya ka employment news lang ba silva official sai sin pat klem da pen slim lada pidang de ki batmai ha ka video bat channel ko jonga subha wanam klet ban ya share like bat kaptam ban ya subscribe na ka banta ki wei pade ki khubor like kam ki banang mi bat ki banang wan ha ki ne ki sngi bat sai sin pan ngau ye pila da pila adab ban page ya ka video ko jonga subha wanam klet ban apply lada pila penbiang bat pila pendep ya ki qualification kat kum ke jungpan jong ki ki post ki bangan sapan sengawi ya pia kan ga video bat kum juru wanom up hadu ban da last date andre sisen ba pila tip bat pila yo i ya ka video ka bang apply ya ki employment news lane ki khubor lai kam would apply no lada pim tip ru subhaban keli bat lada pitip ru subhaban apply hi kenang ba ga jingtumu bat jingtrang jungpi kan urlong lada pi kwa banwat ni gi kam kat kum ka jinglai jong gi pus hapo ka state mekhalia ya kan ni ga video ngan pensngo shpi ya ki kato kan ni ki vacancy pus ki balai hapo ka state mekhalaya lomba ka government of mekhalaya kata hapo Assam Rifles Shillong recruitment arjar opsan kata kapus jong gi technical bat ki tradesman kata kapus kalai hadu arspa khatsan post Jisabha kata kalong ba ka Assam Rifle recruitment arjarapsan ka kon online application na ka benta ka group B but group C post hapo ka Assam Rifle technical and tradesman rally arjarapsan ka ba ansapalong ha katayo ka balai bat basau jong ubanai April arjarapsan but ka last date na ka benta ba pin submit ya kite ki online application hapo kate ka Assam Rifle recruitment arjarapsan kandai haduk ka arpa arterik benai balai arhajar arpusan. Isngap ha parlok ki kerteng jong ki pus ki bun maha te kapus ke banungkong kenlongkum ni kapus nim lene kerteng jong kapus ke de religious teacher for male candidates only kan tang nak tai ki candidate shenrang mo. Total number of posts hane gadon lightly but ka age limit khat pra do live post name but ka qualification ba phila ban apply nam ta ka take post religious teacher kan de graduation with madhyama in Sanskrit or Bhushan in Hindi. Shuru na kabanta ka post name ka ba B lane ka ba R post name ka de radio mechanic for male candidates only kaneru tang na kabanta ki candidate shenrang ki bakwa ban apply hangni ka de tang ta ki shenrang ka number of post hangne ka don haru khanyo tili ki post but ka age limit khatpra hadu arpsan snem but ka qualification nak ba pin apply ya ka take a radio mechanic post kan de itu candidates ki bla pendep ya ka class 10 shajrong but kumjuru pide ban pendep ya ka diploma in radio and television technology or electronics but kumjuru ya ki candidates ki bla pendep ya ka class 12 standard or intermediate or equivalent with aggregate marks of 60% with physics, chemistry and mathematics ki bala pendep class 12 pade ki de ban shim ya ka subject physics, chemistry and mathematics te kila ban apply na kumta ka take post radio mechanic na ka banta ka post nim ka ba si le ne balai post nim gande lineman field for male candidates only kane tang na kumta ki shinrang hi but ka total number of posts ka don prately age limit khat pra do ar price name but ka qualification na kumta ka take lineman kande ya ki candidates ki bala pendep ya ka class 10 na ki recognized board with industrial training institute lane ITI certificate haka electrician number D post name engineer equipment mechanic nam ta ki shenrang total number of posts sao but ka age limit khat pra hadu ar price name hangneru ka qualification ki bapila ban apply kan de ye ki candidates ki bap pendep ya ka class 10 shajrong but kumjuru pide bendon ya ka ITI certificate lane kibla pendep ya ka engineer equipment mechanic trade from a recognized institute nagabenta ka post name number E kabade jong electrician mechanic vehicle kaneru namta ki shenrang total number of posts khat new age limit khat prado ar price name but ka qualification kan de class 10 lane kibla pendep ya ka ITI certificate haka motor mechanic number F recovery vehicles mechanic kaneru nagabenta ki shenrang
total number of posts kadon atli age limit kat pra do apply snem ka qualification bapila ban apply kan de yegi candidates kibla pendep ya ka class 10 bat kumjuru ka ITI certificate lane ya kito ki candidates kibla yo ya ka operator ha ka recovery vehicle mechanic na ki recognized board lane ki university Shishuru ngepe na komenta ka post name number G upholster kaneru namta ki shenrang total number of post pra age limit kat pra do apply qualification class 10 pila ban apply na bat kunjuru ki ba pendep ya ka ITI certificate ha ka upholster namta ka post name number H vehicle mechanic fitter total number of post hadu arpotally age limit arpoi hadu arpsan bat ka qualification hangne ya ki bala pendep ya ka class 10 shajrong pila ban apply but kumjuru kiba shim ya ka subject English mathematics but kibala yo ya ka ITI certificate nagabanta ka post nim ka ba I ka ba jong ki draftsman kaneru nam ta ki shinrang total number of post po age limit arpoi to arpsan snem but ka qualification kande ya ki 10 plus to pass from equivalent recognized board ba lane kibala pendep ya ka 3 years diploma in architectural assistantship from any recognized polytechnic college or institution. Post nim kabaji electrical and mechanical kaniru nam tai ki shenrang total number of post kan new age limit arpoi to apply qualification hang ne pade yai ki bachelor degree in electrical and mechanical or civil engineering. Kanubaki post name plumber kaniru nam ta ki shenrang total number of post khatlai ka age limit arpoi hadu apply snem but ka qualification hang ne ya ki candidates ki bla pendep ya ka class 10 but kumjuru ki badwan ya ka ITI certificate ha ka plumber naga benta ka post name L post name hang ne ka de operator theater technician lane operation theater technician kaniru nam ta ki shenrang ka post ka ditang kawai arpoi do apply snem qualification 10 plus 2 pass but kumjuru ka diploma in operation theater technician ba em post name pharmacist kane na kumta ki shenrang bat kante dam kamlang baro ar total number of post pra age limit arpoi do arpsan snem but ka qualification hangne 10 plus 2 pass lane ki bala pendep ya ka degree lane ki ba la yo ya ka diploma in pharmacy kila ban apply na kumta ka ka post nim ka ba em kata ka ba jong ki pharmacist na ka banta ka post nim n ka ba jong ki x-ray assistant kani nam ta shenrang total number of post new ka age limit ka prado apply but qualification 10 plus 2 pass lane ki bala yo ya ka diploma in radiology but ka post nim ka ba o veterinary field assistant kaneru nam tagi shenrang total number of post new but ka snem kan de apply to apply snem ka qualification kan de ye ki candidates ki bla pendep ya ka 10 plus 2 pass with 2 years diploma certificate in veterinary lani ki bla pendep ya ka 10 plus 2 in science stream from recognized university institute with 1 year experience in veterinary field but kabakado hang ne gadi ka post nim ka number P kabadi jong ki safai kaniru tangna ka benta ki shenrang hang ne ka total number of post ka khambun ka don hadu nyau photali ki post but ka qualification kan de ya ki candidates ki bla pendep ya ka class 10 shajrong yang ne don kam experience ai but kumno bepin apply ya kate ki post beper hapok Assam Rifle Recruitment Ajar Opsan te ban apply ya kite ki post beper pidon kam ban pendap da ka online application da ka ba pi klik ya kane ka link ka bangan sebu hapok ka description box ka jonga but kan mau ha ka last date na ka benta kate ki post beper kan de hadu ka arpa atarik bunai balai arajar arpsan te ngobha ki paralok ki bawat kam tamai kun samla apply no manomap hadu ban nakut kate katarik application fee pada yang ning nepe namta ka group B post religious teacher and electrical mechanical only kade arspa kawe ka application fee but namta group C pada kata accept ka religious teacher but electrical application fee pada kande chispa
Tikin mau ha. Nak bentai ki candidate sebab apply ka religious teacher but electrical mechanical arus pa kuwi application fee but kuwi pade kan dei tang chi spa tangka nak benta ka application fee. Shushu ru hang ne la batai ba ya ka application fee pide ban tap ha po SBI current account number kani ka account number la ai lupa ye pi te pia ban late ban deposit la ne ban tap ya kata ka shispa la ne arspa tangka ka application fee kat kum ka post ba pi apply ha uni number bala ai kata lai new not pra not sau riu new uar te pinyo i hang ne ye subha ban late ha po SBI bat pendap ni account number setiap ya bisa kalau long baik sapan ya ga receipt mo di kani kandi ka headquarter lani ka recruitment branch kandi ha Shillong 10 SBI like core branch IFSC code uni IFSC code lada ki pa pendap ya piru uni udi IFSC code. No fee is charged from candidates belonging to scheduled castes or scheduled tribes, female and ex-serviceman candidate. Henry, nakabenta jongi ki scheduled tribes pade omdon kamban COA kata kabumut free of cost nakabenta ka application fee kan mau ha. Pati ka arspa bat shispa ka nam tagi general Henry mangi omdon kamban COA mo. The upper age relaxation as per Assam Rifles norms. The nakabenta ka upper age relaxation pade Assam Rifles norms kabu sansnem mo te saperkat bat sakeni mapi shubu arpui hadu arpulai lada sansnem kumut hadu arpunyo lada katpra hadu arpsan plus sansnem kumut hadu laipau kolong kumta te alak pensai haki wiki video lada pim sutu ya ka apa age relaxation subhaban page ya ki wei pada ki video pin kam sutu kambha but nakabenta kitu ki candidates ki bandang kwa shushu ban tip company Sngobha ban klik ya kani ka link jong ka official notification ban kani ka link ru ngan sebu ha description box te sa download ya ka PDF jong ka official notification jong ka te ka Assam Rifle Recruitment Arjar Rapsan bat sapule company pinak kamsu thu kamba hanre ya kitu candidates ki bom siam la su thu pharang pade kani ka digi jing batai ka bala shine nang tai jong phi te subha ban apply no late chiki cyber ki bajan ki jong phi lane lada pi kwaru ngan pen EAP inda ka mobile phone kumno pin apply te sumba ban bu e comments jong pi lada pi kwa ban tip kumno ban apply lomba ka mobile phone bat hakabe dei bat ka jingsiu lane ka salary pade ka Assam Rifle recruitment ajar opsan kalapan be bat kalapan tip shangi ba kan saai bat kan sasiu kat kum ka Assam Rifle norms kata kamduna ya ka khatpra hajar shibanai hadu nyopo hajar shibanai mau ha ka jingsiu kan sedang khatpra bat kan poi hadu nyopo hajar shibanai te kubli shibun sai senpat ya ki parlok kamtam e kun samla ki badang wat kam wungala yaiong epi haba shisin bapila tip bat yo sngo ya ki khobor lai kam wanom up ya kapor wanom up yano shim yala ka jong ka jingit kli late no ban apply ba lada pikwa ban tip kumno ban apply lung ba ka mobile phone ru bu ya ki comments ki jong pi bat nga kwa ba hadu kanungut kita ki bakwa ban apply hi lung ba ka mobile phone ba lada don kam ngan sahi ka ye pi kumno ban apply hi ru bat lada pisngo ba ka shim jinjar suba ban late shiki cyber ki bajan ki jong pi late bat pa apply nam ta kiti ki post ba pher ki bangala ban singo shapi tangatahi ya ko ba menta Stay safe. God bless you.